Kajhat ma INS Vikran kabakit yaki jet bat ki lengsun yapom kalarung sa Arabian Sea kum kajing penkre ke India ban bom ya ke Pakistan hagano ka khlimmat bat Yementa kadang yat pahara haki benta rot Duriau Karwar Karnataka kani kajing penkre kalong ru hapading kajing kenat na kajing sya siat yap ki arpu hundrengut ki breu menaga arpu tarik uya yong arajar arpusan daki lekno Lashkar Taiba ha Pahalgam Jammu and Kashmir ya ki baka ri India ka keno baki dei ki bayo jingkershan nakari Pakistan kani ka jahat ma ka bala don jankot arpos nem karata bat kadai ka wei ni ki jahat kit ling sun bat jet yapom baklan bha jong ki Indian Navy Lashnaya ka da ka Cochin Shipyard bat ka donnya ka lenter ka ba pras pa andre puway put lani ars pa andre pu armitar harangkat ka jing stat yat ka balong san pu ar kilometer ha ka shikenta ka jing jrong jong kapat ka don san pu kandai meter lani shispa kandai pu saw put kani ka jahat ka don ar pu lai spa atli ki compartment baha ban penbit penbiang na khat nyo spa ngot ki sipai Duriau mat ka khia saw pu san hajar ton Nagani ka jahat ma ki ling sun bat ki jet yapom ki baka kit ki long ki MiG 29K HAL Tejas nangta ka Rafael M bat ka HAL Tet BF bat ki wei pan ka flight deck hagani ka jahat kala aban nyam khat ar tali ki jet yapom bat hendreu tali ki helicopter kini ka jahat ka babyang tam jong kari India lapan wandur da ka warship Design Bureau ya kabala jutip menshwa kum ke Directorate of Naval Design bat habashna ya ka la shimbenta de ki company baper Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya